ba kha hangto bad ki hynmen jong nga ba don hangto, lait na ka jinglong dohlieh ïa kaba bun ngi im hi kum ki Khasi hi. Ngi ïaid ngi ïeng ruh ngi lehkai bad ki khynnah. Ngam ju kren phareng shabar ïing. Ka don tang da ka Khasi bad ki paralok. Me bad kiba marjan ha Mawlai kein. Te wat ka skul ruh nga pule da ka Khasi bad ka jingthoh da ka Khasi. Ka English ka dei tang ka subject. Kam dei kum ki briew mynta ba shim Hindi subject, nga shu shim tang ka English subject haduh class 6. Ki hynmen jong nga ruh kumjuh hi. Da ki la poi haduh matric lei lei ki hynmen rangbah ki ïoh distinction hi ha Khasi ha matric. Te kaba sngewtynnat ban pule. Oi, oi, bro. Oi, paralok. Khublei. Shim, shim. Kyrteng kumno? Melvin. Melvin. Oh, Bah Melvin. Melvin. Phi kyrteng kumno? Frankie. Frankie, Bah Frankie. Nga kyrteng Martin. Martin. Oh, oh. Phi na aïu, phi na aïu? Pule. Pule. Nak kren Khasi ne. Phi leit shaei? Phi leit shaei, phi leit shaei? Phi nang wan lehkai. Lehkai. Nak lehkai. Khasi ne ine. I nang malum. Nga la sah hangne hynñiew bnai. Hynñiew bnai. Hynñiew bnai, hooid, hooid. Tang hynñiew bnai. Mynta katno snem phi la don? Ha Shillong? Em, phi katno snem? Ha, oh, katno snem, nga dei na 22 snem. 22 snem. Phi pat? Nga 25. Okay. 25. 25, ïa. Hooid, hooid. Shisha. You know Khasi very well. Malum, malum, malum. Yeah, little bit. Phi sah pynno? Huh? Sha shnong. Don i mei, we have three brothers and sister. Oh, and you? Wow. Nga don iwei hynmen kynthei. Hynmen kynthei. Bad nga, bad i mei bad i pa. Oh. Hynrei nga wan ha Shillong, nga wan. Te i mei i pa, bad kynthei jong nga, hynmen kynthei jong nga, sah ha UK. Bad phi don jingrwai? Ha? Phi don jingrwai? Jingrwai. Yeah, jingrwai ïa u bei. Jingrwai ïa u bei, different, different, yeah. Jingrwai, ha, phi don. Ha. Nga lah ban ïohsngew. Shisha? Yeah. Ooh. Sngewtynnat, sngewtynnat. When they get call me, they will say, "Woo!" Ïa, paralok jong nga. Hello. I kyrteng Kynthuplang. Kynthuplang. Kynthuplang, that is the Khasi name. I Nangbah, i Nangbah. Nangbah. Te ka jingrwai jong phi? That's my jingrwai ïa u bei na. That's my tune na. Hai, hai, hai. Jong nga pat? Jong phi. Kumno nga khlem ïohsngew.